Kapri survive pi barok di pelok ke kecor. Pat ngai aku beliru pi barok di subscriber. Kita laju ke shaningan nak por sekepor. To beli undang ker ku kedok pi berkenang yok kemen upat ke koi ke kia. Ya haduk khat san ngut bat man saw haduk arpel san ngut hakawai ki jingje accident hakaba kawai ke bos kalaham na cerong kawai ki jingking kabajarong kumbas san peu put ai kane ki jingjia kalajia hapo kharkon district kabahab hapo gajala Madhya Pradesh katkum ngajing tho na gitlong kubor na po gate gajala le tho bakane ka bos kadai bawan na kithan indoor bat kabakit hadu prapeungut ki passenger bat marsin poe kate ki jaka na ka jing bomla shu driver bante kam ye kate ka bos kalalej banhab na jerong katai ki jingking ke bajerong kumba san peu put ai bat hadu khat san ngut kim sim kila du ai la ka jong ki jing im bat ar peu san ngut ki brang don ha ki jing mun saw ke bajur hagane ki jingjia na kaliang jong u chief minister jong ngejela Madhya Pradesh Chief Rising Chauhan oleh Shimi jingkit kli halor kene jingji abas ngausi bat ban no senyang sekilong ying ki besak ta ha kene jingjia bat ban ai san lak tengka sekilong ying ki pledu ai la ka jong ki im bat san peu hajar syak tu ki priu ki badon ha jing saw ko bajur bat ar peu san hajar pat syak tu ki priu ki badon ha jing saw ko pamalum mala